Te to paralok, sa shisien kane ka por nga kwah ban kren shaphang kane kawei ka bynta ïa kaba ki briew baroh baroh ngan pynkynmaw hangne hadien ka jingkhlad noh jong u MP ba don burom jong ngi, kata i Sir Doctor Ricky A J Syngkon. Baroh baroh naduh u rit u ria, naduh ki heh ki khraw, naduh u myntri sorkar, kiba pher ba pher, ki pyni bad ki kdew ba ki bynñiaw ha kaba ki la duh noh ïa u nongïalam bakhraw. Te kumba nga la ju ong, kan myntoi aïu ban bynñiaw ha kaba ngi la duh noh. Te mynta nga mut ban ong kumne, namar ba lada phi bynñiaw naduh ka dohnud ka mynsiem, nga don ban ong kumne. Kam dei shuh ba ngin dang pynmih kyrtong da kiwei da ki kyrtong jong ki seng kiba pher ba pher ha ka ri Khasi. Tip ma te shu ong tang na ngi na jrong, ngi bynnud bad ngi sngew bynnud shisha ba ngi la duh noh ïa une u nongïalam bakhraw, katba ka mynsiem ka kmen. Ka mynsiem ka kmen. Tang ba ngan ong ïa kane kawei, ngan ong lypa naduh mynta ïa kane kawei ka jingong. Ba lada phi ïeng 30 sien ïeng ruh phin ym jop da lei lei ruh. Kawei kawei ka party hi, ka party Congress, ka NPP, ka UDP ka ñiuh la biang. Bye bye, tata bye bye kumba ong uto u nonglehkai. Ki nongshna video pher pher. Tata bye bye NPP, Congress lei, UDP, kita lai tylli ki seng lei ka ñiuh bye bye. Ym dei kam shuh. Myntoi. Ngi la ngiah ka jingshet kylla jong phi. Ka UDP ruh ka nongshet shukor, nongshet kylla, ka nongkhaïi, ka Congress ruh kumjuh. NPP lei nga ïakren. Tang ka jinghuri hura suda ha ka jingsynshar jong ka NPP hapoh jylla Meghalaya hi. Phim nang ban synshar, ka ñiuh noh, phin sa don, kan sa don ka por kaba phin hap ban shong thait noh. U paidbah hi un sa tan ïa phi shapoh. Phim poi pyrkhat wat sngew sarong, wat sngew heh. Phi shong ha Secretariat. Phim nang ban ïalam ïa u paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kumba ngi i ha kine ki sngi ki por kiba mynta, ka jinghuri hura suda hapoh ka jylla. Ka sorkar i kum kane. Dei hangne ka don ka ktien ka jingthoh na u nongthoh u Myllung Susutham u ong. Uba matlah matpei un thung sohlah ha tpei. Ka dei kane ka sorkar kaba thung sohlah tang ha tpei Secretariat. Uba matlah matpei un thung sohlah ha kpei. Phan sa don ka por ko sorkar NPP. Phan sa thung sohlah shisha ha kpei. Namar ngi ïohi mynta hapoh ka Rawlei ka jingkulmar jong ki nongshong shnong ha katu ka shnong. Mih ka huri ka hura. Ka sorkar aïu ba kum kane. Ha District Council ka la ai lad ban suk khlieh da ki mynder ri. Ka mut aïu. Ka ri Khasi tip briew tip Blei, ka ri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ka don ki nongmei ki nongpa. Ka don la ka jong ka jaka ka puta. Ngi dei ki nongkynti kiban ïoh pateng pakit. Te kumno kane ka sorkar kam sngewthuh ïa kata? Phi la long kum u minister, Phi sngew sarong tang ba long minister. Shu kren kulmar, shu kren thlumur. Dang kham stad tang ban bieit, dang tip ïa ka dustur ka riti. Ha ka nang ha ka stad ha ka da bieit. Ki ju ong ki briew ha ka bieit ha ka shlur, ma ha ka stad ha ka bieit. Ngan kylla kongpok. Ka sorkar ym kum kane ka sorkar leh don bor suda kat sha kaba ngin phai. Kano kano ka liang ruh shu leh don bor beit. Lada phai shapoh border area ruh shu leh don bor beit. Lada phai sha kino bynta shu leh don bor beit. Katba i jaka ba tang shi troh dang duh khyndiat shi khyndiat, khyndiat shi khyndiat. Namar kata nga ong ïa ngi lang baroh ko ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. To kyndit bynriew noh mynta. Ba ngim dei ban dang ai lad, ban dang ai mad, ba ngin dang ïa kyrshan ïa kine ki heh saipan, heh tang ka snier. Ïa ngi duh suk khlem tip. Ka ïew ka hat ka long kumno, ka jingdie jingthied ki marwet mariang jong ngi kim tip, la ngi im ngi ïap. Don ka jingthung kaba ngim tih shuh, ngim kheit shuh, namar ba ngin kheit kumno, ngin die shaei. Kine ki sorkar ba shu pynbiang te ka snier la jong. Khlem pyrkhat shuh ïa ki paidbah, ïa ki duk ki suk. Na dong sha dong lada ngi ñiew ka jingduna suda ka jingïalam jong sorkar NPP, wat kata ki sngewsarong. Don uwei minister u sngew bha lang lei lei. Ha ka ktien Khasi, ktien Sohra, haba ong sngew bha lang, kaba mut ngi sngew bha lang. Sngew bha lang. Sngew bha lang ne sngewsih lang. Kum ïa une u nongïalam lei lei. Wat ki nong Jaiñtia, wat kito kiba shong hapoh ka constituency jong u, kiba bun ki isih lut ïa u. Te namar kata ka daw nga ong, kane hi baroh ka shong ha u paidbah. Lada u paidbah u la sngewthuh bad u la ïoh mad ïa kane ka sorkar, ïa ka jingïalam jong ka, u dei ban pynkhyllem noh ïa kane ka sorkar, pynjah kyrteng noh ïa kine ki nongïalam kiba kum kine. Don hana ba ong, o kat Madu Prestone. Pynïeng MP Madu Prestone kaei noh. Tata bye bye Prestone. Kumba nga ong ïa kawei ka jingrwai phi kynmaw. Ba nga la rwai ïa i Kong Ampareen ha tu snem ïaleh MP. Bye bye Kong Ampareen. Katto la kut ïa phi. La kut shisha. Wat ïaleh shuh mynta lei lei. Ha kane ka MP shiteng samoi. Phin tip paidbah. Kan jop put ka VPP la ki la ka. Nga kyntu lang ïa ngi baroh iwei pa iwei kum ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi. Ynda la poi kata ka por kaba ngi sa jied biang ïa u nongmihkhmat shapoh Delhi, ngin jied beit ïa ka VPP. Ngin phah beit ïa i Doctor Batskhem Myrboh. Ngin ïoh ïa ka jingjop khlem artatien. Khublei shibun.